khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka tnat Social Welfare ryngkat ka jingïatreilang bad ka District Hub for Empowerment of Women bad ka Jowai Women Police Station, West Jaintia Hills District, ha ka 20 tarik Jymmang ki la pynkup burom ïa ka samla Sawa Kani Lakiang halor ka jingwanrah burom ïa ka jylla bad ka district da kaba khur ïa ka takma ksiar ha ka SAARC Women's Bikini Model Category, ka World Fitness Federation, ba la pynlong da ka South Asian Association for Regional Cooperation ha Mumbai ha ka 19 tarik Jymmang. Ka samla Sawa Kani Lakiang na Twep Pale, Jowai, ka dei ka ambassador jong ka Beti Bachao Beti Padhao, District Hub for Empowerment of Women, West Jaintia Hills District. Ïa ka jingïalang pynkup burom la pynlong ha ophis jong ka DSWO kaba don ha Mukyrdup, Jowai. Ha kane ka sngi la synran lang ïa ka samla Sawa Kani Lakiang da u coach jong ka, u Dr. Desire Kenjin, bad kiba ha ïing ha sem. Ka Office in Charge Women Police Inspector ka Kong I Kharpran, District Mission Coordinator FG Rinnga, DHEW, ki nongtrei ka DSWO bad DHEW ruh ki la don lang. Na u 2022 hi kane ka competition mo, sdang kane ka Ironman hangne Jowai, sdang ka bad kane ka bodybuilding. Te da lai luti bad na u 22, wan ban haduh Meghalaya, 23 leh biang da, te da poi cherap khmat. Te jop ha ka East India ha gold, ïoh gold. Te ha ka national leh jop biang, te poi biang ha kane ka international yong ka SAARC. Poi leh yong ki South Asian ka competition. Wei toh du ka South, wa em lang wa kine ki Cameroon ruh i wan lang. Te ka journey u lai naduh ka 15 tarik sdang lai ni sha Mumbai, em kane competition. Man ko wa ho em beit te tin hynrei le tin le wa da chon Kynrad na jrong. Ka man u jied ki luti de, i o de pynïoh luti u, i so bot i. Te hap man chkeh beit ki kjat ki kti ma. Buh beit ka jingduwai, nyngkong ka jingduwai beit. Plus lang na ka jingduwai na ïung na sem ki lok ki jor. Im si ba coach leh ïa nga. Khamtam leh u lai shi time toh ku suk i ïung i ïung hynrei kata leh lai beit i. I ha la man i jingeh wa khor tam leh, ïa leh beit i. Sa i te ha poi ha ka 16 tarik ani ha Mumbai. Te leh i ka kane ka competition naduh 18, 19, te 19 ka yong nga mo. Leh heitu te da ready beit i, te poi ha ka stage te da ïoh u rah ïa kane ka nam te da sñiaw comment ka wan u rah nam ïa ka baroh ka ri ka country yong i mo ka India. Te sa ïa leh ïa ka state Meghalaya, wa ka district yong i ka West Jaintia Hills District. Nation nong kumba ngan shu ong nong mo, kham ïar bad kham duna. Hangne jylla Meghalaya ngi leh ki dang don ki district ruh bym pat don ambassador. Ki dang don ki bym shu ïoh shen. Dei ngi kum ka district te Sawa Kani la da ban i la ong ta la shisnem kum i ambassador mo, jong Beti Bachao Beti Padhao. Te mat ka long shisha mo, ngi da kmen shisha te sien mynsngi Sunday mo, ba phi leh. After that, te phi phone ïa i Kong Yohi, then after that, i la pyntip ïa nga ba ngi la jop. Te ngi dap da ka jingkmen shisha te. Te na ka liang ka office, ngi ai khublei biang ïa i Sawa Kani sa shisien. Te lem bad phi ki bahaïing bahasem, wa i coach jong phi mo ba don lang ryngkat ne. Te ngi dap da jingkmen shisha mo, ba phi ïai don ryngkat bad i, phi hikai i, phi pyntip mat phi pyni. Mat ki skills kumno kiei kiei ban leh, te phi pyntip ha ne ka liang mo. Te, hooid, kumba ngin shu ong, shu long shu kren mo. I Sawa Kani, ngi peit mo kum ngi ki khun Khasi, Khynriam lane Pnar ruh. Ym dei kiba heh briew, ym dei kiba rit briew. Tang ba i Sawa Kani i long kum te sngewkmen khnai. Ba ka la dait te sap tar. An ïa kata ngi la ban i ha kane ka jingjop ka jong i. Te tang dei tai kyntien, khublei shibun phi baroh, te tang ïa shong lang, ïa shah lang ma. Khublei shibun.